Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sunsnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lom So Po Shillong. Wan ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Ke grassroots coaching camp bala penlong na kabenta ki samla yale kai cricket ka bala ne laisngi lenter ya ka bala penlong da ka Meghalaya Cricket Association haringkat ka jingye trailang bat ka West Khasi Hills District Cricket Association kala poino syakabakut ha ka laiterik uno pra arjar arpau ha ka badan yale kai ka badan hanong pendeng kani ka jing ai jing hikai ne ka benta ki samla yale kai cricket kentai bat shenrang kalong tang ye ki badang hapo khan rius nem karta ye ka balas dang nado ka shiterik uno pra arhajar arpho ha ka baki laingut ki coach bala jit da ka Meghalaya Cricket Association kilawan ban ai jing hikai ye ki laipu arngut ki samla ka thain West Khasi Hills also maybe not 3 days, maybe COM. Well done. Catch! Oh! One comes from the kaji semua kalau bantai ya kini kena malah dangila ban aji kai na dang ret kan long ka kaji mentoi yam tajuki na mar pakat badang ret kita yo ban bat bani obat khamha ya ka jingi kai ka ba yo kaji kai te kane kaji semua ka ba ki coach ki wan na Shillong lainut aku play di Balio ba Nitish ba Sudesh di bari ki coach pala penito la jin wa kaliang ka Meghalaya Cricket Association ke bala ai di kai na mentalai ni ke lasang na rusi tarik bat pun mentah kalai trik jong nai te sembar ajar apa te kan ka kucing kam kun sangang ne nyin hang peteng jo ande ya ka mentah ka bai ni la pun mentah ni da ka ba ki ku ti ba ai di kai ne yang bakidon ki kena ki ba kila la bari compete bat ki we ro da ka ba ki yo tang lai ki ro ki don ka sap na ka mentah ban iyo ban mikmat ya ka jala me se hai per koi te kermen ba kini ki kena ge barit ki balawan nang ne kini asya hek ta ka jini kai la ne kini yo ban te sai ya to ya ka sap ka phong ki ki na ka bedah kalawai ya kini isu ya kwa ban promote market hakani ka age group te la sini ya kwa e ban ya pek ya ki talent ne ka skill jo ki kena ya kwa ban ya Sim yaki bat bakin ya sedang menilai kaya ke game cricket. Te kumba fe kali ka jingkali ka talent ka skill kumno talent te kum kini ki sini ni dan raw talent. Kumba ki orang play mo ka dan raw talent ti ka shong pada hangi kum ki coach pada kum ki district association ban bateng ya kini ka jing penikai cricket jongki. Ngamar ba ka cricket di kedai kuwi ka sports ba yo nong ha simet. Kaliang ke financial kerja garap kan ke finance ke kindayat nang ni sakmat te kan bahaya iki kila don hi ni coaches ni la identify te kat ko ni te ngatrai kin selong ready by next year kila long ready hi banyala kai hak category tu let's say kemia poya ke state at least ke district level kila la banyala